Khublei shibun phi baroh sa shisien pat, te ha ka last video nga la dep haduh 292 bad ki kynthei ki don 54 ngut, te ha kane mynta ka video ngan ai haduh 353 candidate jong ka AB Constable Khasi Jaintia category mo. Jong ka AB Constable, te ki kynthei hangne ki la don haduh 64, 65 ngut eh. Te ngin ïa peit iwei pa iwei. Te ine iwei candidate nga khlem ïoh ban add te jrong, ïoh 346, Shibor Langshadap, dei ban don kham shaneng. Te nga la add noh hangne namar ba khlem ïoh ban add ha katei haneng. Te to sdang mynta naduh 293 ter ter. Te bun bha ka jingïapher ka long beit tang shi mark, shi mark, shi mark, shi mark mynta mo. To Shibor Langshadap tu 346, then kine ki 339, shu pule biang tu. Dulanki Nongkhlaw, Shailandar Kharlyngdoh, Lidarson K Bani, then Mela Kyrkhu Nongbet ne dei kynthei, ba 55. Kennedy Wilson Lyngdoh Nonglait, Badon Dor Buphang, then Seiborlang Wahlang, John Lamphrang Lyngdoh, Stewart Kharbutna, Elbon Star Shooting, then Niti Phawa, tu female, 56, Heipor Kiru Lhuid, Tingshainlang Shadap, Romeo Phawa. Okay, haduh Heipor Kiru Lhuid ne ki ïoh 339. Ïapher ka hangne, hangne shakhmat ka ïapher ka long beit shi mark, shi mark, shi mark. Te wan sa kiba 338, Tingshainlang Shadap, Romeo Phawa, Kordor S Manas, Rikanti Sana, Balisha Ïawphniaw, Veronica Sohshang, Khrau Kupar Pariong, Savinian Rynshon, Kerdalang Masharing, Ewanmi Sumer, Elisha Nongrum, tu female, 63, Aniston Marwein, The Shelter Mawlong, Banri Shanwell Syiemlieh, Roy Starman Myrthong, B Albiwan Banjop Lyngdoh, Trenmiwell Dkhar, Shinsharlang Myrthong, Up Langstang, 338, Vicky Sohkhwai, Tei Banyar Ksiar, Charlisius Kharthangmaw, kine ki ïoh 338, kajuh kajuh lei baroh. Then Silver Star Rani, John Star Lan Syiemlieh, Kenting Borlang Rangslang, Teimi Shaphrang Suiam, Peiphanglin Nongrang, Jubab K Suchiang, Jemon Makri, Kamni Hipaya Suchiang, kynthei ba 64, Wankit Boklang Mylliem, Thulat Shylla, Ïohbiang Sohtun. Okay, haduh Kamni Hipaya Suchiang, 338, and wan sa ki 337. Wankit Boklang Mylliem, Thulat Shylla, Ïohbiang Sohtun, Iborwell Marngal, Hastings Doris Shangpliang, Kyrmen Wahlang, Wilnes Imli, Daniel Korkhar Nayor, Medon Langsingkrem, Laitfason Kurbah, Everson Papang, Banri Kordor Myrthong, Edap Miltep, kynthei haduh 65 mo. Haduh hangne haduh ka 353, kynthei 65 ngut la rung. Pynshailang Synnah, Yaishah Dkhar, Nidawan Bang, Hobetsil Nonglang, bad Bolding Star Nongsiej. Kine ka total score jong ki ka long 337. Te kine bad te kiba nyngkong ki top 50, te kine ki la pher kumba 30 mark ei, te kim lah shuh ban beh ïa ki top 50, ïa ki top 50 te ki la thikna ban rung. Haduh mynta mo, haduh ka 353, te ka nang hiar shuh ka mark, te ap haduh 500 tam ei, 500 ne 600 ei, te ngi la lah ban tip ba haduh katno ka kiba la thikna lypa kiban ïoh ïa ka kam. Te ki kynthei ruh ki nang bun beit kiba rung, namar ba ka post kam pat kut, hynrei ki 10% te ki la dep rung lypa. Te ki nang bun shuh kiba nang rung, te kynthei nang cross beit sha ka 100 tam te kin cross beit. Te haduh hangne ngan pynkut 353, te ngan sa continue biang ka next video kumba pynpoi haduh 400 tam ei. Te tang kane hi, khublei shibun.